Roy. Hallelujah. Kan nong adop da ka jingkamen ka bakraw ni ibyang episa yisien. Welcome to me kung ki lang ka jong tribe gidan na ka jaka bangin yero man mani ka kerteng ka jong tribe ngangat. Kabeneng baro ka ka kamen ka ni ka jan. Amen. Hagani ka sngi kwa ban kran chapang ka jingkli ka ong katu pikwa na man yo diang ka bor ka jong blai. Baro Ukristan uba klem ka bor ka jong blai ulong balai noi. Amen. Te kumnong inyo diang ni kani ka bor ka jong blai. Kani ka dai ka jingkli ha kani ka janmiet ka pamenta. Bat bangin poi siya kata ka benta nga kwa banwan ra aswa na do basdang. Kumno ba ubanget uyo diang ni ka bor ka jong blai. Bakata kalong inya pet siya na basdang bakata kalong inya pet ya ka dur jong ka temple. Ka temple kadai ka jaka ya ka bau try ukwa baki Israel kin mani ka bau mau angan syong ka jaka bau da ai ka instruction ya Moses kumno bau shna ya ka temple baning kong kadai da ka tabernacle kadai kumno baki hun Israel kishna nang kong bahadian nang tau Solomon so te ka temple kadai ka ju ka format kadai ka ju ka kom shna shulong no bahaka reclaw ki shna da ka ying jan ne da ka tabernacle ne ka ying jan kaying jain long kumbai na temporary momenta dadan bayap itu ya tap da plastik gumnong long to atau kapor kadai di jan tanga sabatay fi bahadian ng tapat kinsa snapen scam ya kata habagi poy siya po Israel isnaha Jerusalem ya kata ka temple dau sim jongki bo taw di Solomon tongan batay fi kendiat ka temple ka long lesi ngani ka kamera hang ni kani ka kamera sbu kadai bi ka plau tahap ding jung ni ka plau kadon kata ka temple but ha ka temple kadon artli ki jaka kawai chatai kawai ka kamera kadai ka bagi khot ka ba kentang khamhe indiat bakani shine ka ba kentang tam ka khamrit but kani ka temple kadon lagi jongki bentang an batai fi kani ka sngi baka baning kong kalong ba shwa ban rung sha kata ka temple phia ban rung shwa na kata ka main gate ne kata ka jingkhang habrung shina ka plau ka jingkang kadon ta kawai ka jingkang but anda haba kirung na kata ka jingkang menuburung kita kilingdo kirung na kata ka jingkang but marsen rung na kata ka jingkang ki haban ya lingba ia kata ka duan baki kilashna ka duan ka jing ai ngu thang but marsen rung nang tai kadon ka duan hang to kilashna ya ka duan bakata ka duan ru kadai ka ba long bet thik ka jingtho hadin nang ta daladep kata keduan kile ayu ki ju ai ya ke jingknyai ki langbrot hadin nang ta daladep nang ta ki wan kham shakmat bat shwaban poi ha ka temple ka don so kata ka dabor tama ka ba ki haban sat ki kti ki kijat ki jongki shwaban rung shaka temple banda ha ba ki ladep sat ki kti ki kijat jongki ki rung ha ka temple ha kata ka jaka ka ba kentang bat marsen rung shaka diang ga jongki marsen rung ki iyo tau Ding peniang syarak siar umi penat wena pedeng lai sini mut neutrally lai kimi nang ne baki dan hang tai but kani ka ding kita ki syarak ki ban me man lagas ni kidan kita ki lingdo angta ki haban pet ki haban pendam peniang ki haban pet bah kita ki sai ro yo baki lutno ki haban pet bah make sure bagi ta ki sai gem de ban lut bakom peniang ro gam de ban lut ki haban me miet la bat sngi kata ka di syakadiang bat syakamun ka jongki kum shani kadon kata ka miet ukpu pen i bat how to miet ukpu pen i kidon rota ki ukpu hangta bat kita ki ukpu ki dei ki ba jubam kini ki lingdo agi jongo blai bat ban rungpat sya kata ka jaka ka bakentang tam hangta kadon kata kaduan ka bagi ju thang ya kata ka jing ubi Tidehing ta ki haban syong hang ta shwa bikin rung sya kata ka jaka ka ba kentang tam ki haban syong hang ta baka babel ki thu hang ne ba ki ju thangi kata ka jing ubi men step but men miet bal kini kiling do agi ju le kata khnang ban pen sma ubi ya kata ka kamera ba dehing ta ki la ban rung bat rung sya taro tang sisin sisnam bat ban senret ya ta ka snam ha kata ka jaka ka ba kentang tam kadang kata ka sunduk jutang
Ya kaba uling do ulet ban sret ya kata senam halor kata ka jingtap jong kata ka senduk. Lakot ya ka jingtap jing isen ai. But kidon armut kita ki angel ni artli kita ki angel kaba ki tap nyang jugi ka keduk gumto. Uwe nang tai we nang ne ha kata ka senduk. Uwe na kamon we na ka diang. Bagi jusen ret kata ka senam halor ta ka jingtap. Balhadin nang ta duai daga bakren baga pop ke jung Israel baro. Asen ret ha kata ka senduk jutang kata ka jingtap up khot ke jingtap jung isnai. Ya ka ba korpat ke jing snai ke jung blame daga pop jung Israel. Kata ka dikadur. Tangan batai pi. Kata ka dika physical ma, kata ka dika balong baju le ya kata. Henry kan ma ka way baga ai ka badan ka testament ka barim ka thobit show Jesus Christ. Tading ta banrung siya ka jingdan ka jung blay ubreo uhap banrung leng baga ta ka jingkang. Bagata ka jingkang ka to, bodi Jesus Christ. Kabut away puway ubreo, bukwa banrung siya ka presence ka jong blay, unumla banrung klem u Jesus Christ. U Jesus ang along mga ka jingkang. Wang nem. Badan tanggawi ka jingkang, bagata ka jingkang kamdi ka berit ka di ka bahe. Kamu gani ka jingkang ka pediang lut ya baro. Compare di doyong doli na baduk baruspa na basngat bareko. Baro Yano, uno, ubakwa, ban wan show blay, uhabanya, lengba kata ka jingkang, bau Jisu ang ngalong mga ka jingkang, uang tang mga, da ka waypat. Haprung bay tang nang tay, tang na kata ka way jingkang. Banrung siya kata ka presence ka jong blay, banrung siya kata ka temple ka jong blay. Baga babag ito ingi, habakirung siya kata ka palaw. Ki iru kita ke pelau. Bat nang ni ki si ter dak kita ki ding shitim. Arpotli nang ni shatai. Arpotli nang ni shatai. Bat nang tai shipo nang ni na dien shipo. Kamut kumban reu potli kita ki ding shitim ki si angta. Bat ka babel ki tu kata ka pen I bakini ki ding kini ki paya bala si ka kren yangi ki breu ki bala pediang yo Jisu. Ngilong kum kita kipayah ki jong blay. Kababal ka ong ikata dengi puli Galatia kalau nong ba ar khot ba khandai ka ong. Ti haba ki lo I kata ka jingai ai ka bala ai hanga u Jacob but u Cephas but u Yohanes ya ki bala nyo ba kilong ki ai kita ki rigid. Ki rigid ki jong try la si kita ki dieng kita ki payah kita ki rigid. Kila ai hanga yo Barnabas syakti ka man ka jingas lok bangin lech siya ki gentle, bat ki siya ki jing out share. Kamot laya bentahan ta, mano ban lech siya kita ki gentle, siya ki ba klem out share, bat siya kita ki bala out share. Tading ta kini kilong ki paya, ki rigid ki jong blay, bat kan mao ya kani habang irung, da kata ka jingkang, kan mao ya kani, da u Jesus Christ, ngirung, bat habang ngirung, kan mao bangila rung, siya ka presence ka jong blay, ki rigid, bat hang ni, kata ka kenro lakir, saudong, da kata ka jan, linen. Pila man siya may kata na ka Exodus nung ba arpunyo kani ka dekot ka ba kendai ka ongom ni tu men tau ru ka pelau ka tabernacle hakaliang siya pang syati bagi perda ya kata ka pelau kinlong dagi jan linen beni bala jertiaw si spa pro ka lenter ya kawai kaliang but arpo teli ki reshot jongki but arpo teli kita ki tliu tenau jongki kinlong daga tama ki buno bal kita ki reshot bal kita ki shrong jongki kinlong daga rupa arpo teli kita ki Ang no ki artli kita ki reshot ni kita ki paya. Ki haban yang arpo nang tai shipo manane na din shipo. Kani ka kran yangi habang irung bat ka kran yu kani ka jan ka baker saudong. Kan mau habang irung ha ka presence ka jong blay. Kan mau la keringi la ahingi ya kata ka jan kop. Kamu ngirung siya ka jinglong hok daw Jesus Christ ngirung siya ka jinglong hok. Tading ta habang irung hau Jesus Christ ngiyo ya ka hok ka jong blay namar Masendrung nang tai ka kren ru ya ka ding phna ka jong trai namar ka tu ka baong epi ka ta ka jing knya ka biju ai jing knya ka kren ya ka jing yap ka jong trai ka kren ya ka jing yap namar u Yohanes u ong yu Jisu hakmi u khon lang brat jong blay ba kit no ka pop jong perthai u Jisu u dei ma u balong ka ta ka jing knya ka kren ya ka ding phna ka jong trai kata ka jing knya kata ka duan ba ai jing knya Bading ta mas nyo ika snam ka jong trai tading ta kwa banong ipi habang ilong ka stan di tang busulong ringi habanda smooth ho shai habang irong pleng da kata ka jingkang ngim de isu ki jogi brio
Habangi rung lang bau Jesus Christ namar hau ula de ban le ya kata ban ai ya kata ka jingknya ba kata ka jingknya ka dei nam ta ki pop ke jongi ba habangi rung ha kata ka jingdan ha kata ka plau ke jong blai ngim long shu ki ba pop namar bu trai ula ahingi ka hok ka jong o. Amen. Kata ka jingker ka kranik ai ka hok ka jong blai. Kamu ngila rung sya ka hok ka jong blai. Namar bola dan ba ai jingknya. Bau tahu di Jesus Christ. Ba dei ta Kating ka jong blai ke thu ingi la wingi pule Isaiah ripuai ke dekat bispo kong la ingi ke ya tak jan jo ka jingpen em bola pen pong ingi ru da ka tak jan jo ka hok. Kating ka jong blai ke krani kata. Ba kating ka jong blai ke thu ru Ephesus iwe in rio ka ong ya ka ban ya ro ya ka buram ka jinga e jong bola ai hangi. How tau ba it. Bala shu ai hangi ya ka ni ka jan kup jong ka jingpen em bala shu ai hangi ya ka jan jo ka hok. Tadi ta way u Kristan bala yo sat ka snam ke jong trai kin mau baula dei u bahok ula yo rung hakata ka jingdan ke jong blai. Bun Kristan ilong Kristan ni tang ba bun sin. Nah singa ba pop. Kamu udang dan sabaro ta. Ula rung tang bu suyang po giet po rung sia po. Spendai ka po po giet. Tang ba kelem rung satai. Ba bun ki breu ki don hadwar jong blai. Hadwar ha ka jingkang ki kelem rung ki don habar. Kamentoy o breu man suyeng hadwar jong blai. Uhaban rung na kata kadwar siya kata presence ke jong blai. Bading ta haban rung. Marsen rung uyo ay ka jankop jong ka hok. Uyo ay kata ka jankop jong ka jingpenem. Yaroi try. Tading ta haba pi pila pediang yu try to snow to baga snam ke jong try ka sat ya pi. Amen. Kadang kata ka jingkenya mo jong ka jing ai ngo thang. Kababel gitu ang ni Hebrew kendai arfu kong kat bakum ka hukum ngalaban ong balajan ki AK baro balapan kuat daga snam but klem ka jing pen mi snam don ka jing ma Hebrew kalau nombor kendai arfu kong kata klem ka jing pen mi snam don ka jing ma bagi pop Jesu ula da pen mi ila ka jong ka snam but ding ta haba ula pen mi ila ka jong ka snam kay ka bajangi ngiyo ay ka jing ma ka pop amen ngilayo ay kay kamday bangi le bangi so Mdai mangi la ban le hok. Ba men syang ade bopop mentang la syang kun ya de ban le hok. Kam long kum ta. Kadai bi tang ai ke jing le ba ke jongi. Ke jing le hok ji de nak serdap jot hak khamat ublai. Mun ki breu ki ong ang le pop mentangan persyang le ba. Boro sika tang le pop mo kham sam la mental kham temen ajan poi sya ka thlu jing tap. Kham jan ablai syem nim long shu. Dengan hab im hok no. La dau tau breu la im pop. Wong mangan sedang men imhok no ublay ong kata sedap jat ba. Pile kan ba pile lada pidang don syabar jong kata kagit. Syabar jong kata ka jingkang pidang dehi ba pop piyang to fikir syut atau kagit kat no ro pidang sahe syabar. Tadi ta habangi rung kan mau. Bau Jesu. Habangi rung hang tangi kelalong ki ai. Ngi kelalong ru kisim ba kileng do. Amen. Tading tau thongi kung kisim kiling do bangin rung kum kita kisim hot ngilong kisim but kam ta me habaya day but ublay ka crunch pang ka jinglong ling do ka jongi badai tang ling do bala ban rung ka ta ka phlawa mla ramadan man rung ta tang kiling do amen takan ma ga ne ka wai ba pipi de ge oke ngidi kiling do ka jong try badai ta kan ma ga ne ka wai kata ka duan jo ka jingkinya ai ngotang Lashna yakam ding shetem. Ang kating jong blay fila am shem kata Exodus arpunyo. Ding shetem ding balong kumno. Uni ding shetem am ding ubali. Ba uni ding am udai ba ba juat ba yai ne ba endure. Slap ka ba slap. Bu agasni lelai. Ding shetem. Ba kani ka kren ya ka jinglong ka jong u Jesus Christ ubol try jongi. U Jesu ubali ubamdan kano ka pop kababel ka ong ka shiti ka banengkong Petros no maar ka arbu kong ba u Jesu ba klempop u Pilat hado ka buang an tat ya kti na marngam shem ka pop kamo la bishari u baro ki shem ba u Jesu udai ba klempop tading ta u try ulong kum ding shitem but ulong ubayay ne kadi kadur ka jong Jesus Christ kata ka jaka kaduan ka jing kenya jing ay ngutang u Jesus Christ. But da kata bala switch ru ia kata da katama. Udieng malor udieng switch da katama. Katama ni karnong.
Finkan mau karnong hakapar bagi Israel kila pop bau blai upa ya Moses ban snayu sendrenong. Kilawan po tagi sending yaki namar kila le pop. Baru blai ong ya Moses ong kita gi sya po pet sya tau ding. Ha tau ding udan tau sendrenong. Bat kilawan bakila pet batang syupet ki okya. Karnong ka kren ka jing bishar ka jong blai. Bat namar ka pop jong aba jong pi. Unia uding shitim ubali, unia uding shitim ubayane. Hoi bala switch da kata karnong ka kren baya ka jing bishar ka badayangi la bishar yau Jesus Christ. La bishar yau Jesus. Naka benta jongi. Haka jing sya kala dayangi ban sya bishar, henry la sya bishar yau. Maka Babel ka ong ta, Exodus nomor arpunyo, ka dekot ka baar ka ong, ban mentau ya kireng. Jongka haki saudong jongka kireng joka kinlong nakaju bat la suit ya karre da katama le da karnong bat hang ni ka khot ka ba pra gong mentau ya ka ba thleu da kilentang kamut ka don ru ka thleu ha kata ka duan jongka jing ai ngo thang ka jing kinya ai ngo thang ka kren ka ni ka thleu ka kren ya kata ka thleu ya ka ba utrai ula pen suda na ka menta jong ha jong pi ula pen thleu ya dia ula pen suda ya dia mnane iso ka dan karong ang ne ya ka baula ino ay ka beneng kisti ko Paul si Filipi wang ba men ba long blay simla nyaw so long marangkat ba do blay henry ula pen thleu la de wan me shemi ka jinglong do hado ka kedan kum mrau ban kongo wat hado ka jingyap ka ding knaken tekani ka thau ya Jesus Christ ba ula pen thleu la de na ka menta jongi ban hang to pin lap ro kad khot ka balai hang ne kong arpunyo lai kong bat men thau de ya ki pliang jongka ban pediang ya ka de pe jongka kamut habala thang ne jorong na po ka dan ka pliang kamut habaka ding kala de trei ya ka jing trei jongka ka basa as dei skai ka de pe ka bamut hi ka ai ka bo trau la de le halor ka ding pna da ka jing trei jongka ding ka jong blai ka ai ka basa man ta ka sa ka de pe ka ai ka de pe kamut trau ngala de pendap barok kala sa ka depe ngaladep manga tading tau Jesus kan mau kan ga wei kum ukun lang brat jong blai fin kan mau da dingi pet ya kar kom le jong ki jiu ha kata ka jing kenya jong ki ya kini ki lang brat ki le do baki haban ba mi kata ka do lang brat da ka balas ang ha ding jur thang do sang bat ban bam ru to pu ba klem thiat kamut kan ga do ka balas ang ha ding tading tau Jesus ha ding pna ulong kumbala sya sang haka ding tading ta uperta eli lama sabat ni ablay jonga balay mala ino inga udan haka ding kata ke sya sitam ke jong u kabalong kum ka ding la tangi u kum kun lang berat badehing ta kami ke depai dehing ta ondala dep tangi u wong lapendep sas ke depai menta kata ke jaka ya ka balabu ya kata ka depai ka don kata ka jaka o Jesus upendap kani ka kran hiu Jesus ban kan mau kani la shna ya ka rem saudong kamu jing tho ka long kum jo baro saudong kani ka kran ka kran ya ka hok bad ya ka jing snai ka long kum jo ka hok ka justice ka jong blai u haban punish haban ka pop u haban punish tam haban ka pop Henry ya kata kapop wan ra da ka jings nai bakal longkom jo u isn ai yang da ka ba u ai no dalade ya kata ka jing bishar jong kapop halade ban yo ya kata ka jing bishar ka bahok badai nang sunat don puli ni ka sam ka ba prapusan ka khat bishipau ka ong ni ka jings nai bat ka jing sha kila ya shamlang ka hok bat ka jing suk kila ya do ka jings nai bat ka jing sha kila ya shamlang ka hok bat ka jing suk kila ya do kiwan menya shamlang ka jing mishar ka jong blai ka wan ra ka hok namar ka jing isnai bat kata ka jing suk ka bangiyo na kata ka jing isnai ka jong blai lam da kum tangi long be ki balenga ki bam tip show ek ka ban ja ka jing em ka jongi rung na ka giet bau tau du Jesus haga giet ka don kata ka jing kenya bat kata udai Jesus Christ bola sya dam ta jonga jong pi man siu ta ka dor ka barem bat nang ta saas kai habawan kam shakmat ka don sa kata ka dabor tama Exodus nomor laipo ka dekat benyo ka kren ya kata baga don kam man sat ya kita kikti ba kita kijat
Kilendo haba ki shwa bakin rung sya kata ke temple ki haban site ru ya kita kiti bagi kejat ki jongki. Kani ka keren ru. Bahaga jingat lenti kadon bet ka jing bit jong kani ka partai. Ki haban site. But kapasutanat hang ni kalong ba kata ka dabor tama yam. Na sya po jong ka kalong kum ka yit. Pila ban syam ya kata naka Exodus kalong balai pu pra. Kani ka dekot ka ba pra. But ulah tahu ya ka dabor daga tama, badia ka kejat, jongka daga tama, daga yit kemi. Kilasinas daga yit kemi. Kabamut, uno bawan sekata tama, umut sat ya kata kiti, ui ka dor ka jong u. Ui ka dor ka jong u. Bara ui kata ka dor. Ukmi ya lade. Ya ka ka ba ulang. Uno breu barung lang ba kata ka jingkang. Larung siya ka presence ka jang ublay ba uyo ya ka jing snay ka jing map ka jang ublay ba unang ta kani ka dabor tama ka yit kemi ka kren ro ya u Chris ubalong ka ay kaktian kani ka dabor ka kren yu Chris ba hakata ka dabor ka don ka ka ba kren ni ka ktien the written word ka ktien ka balata u Chris kum kata ka dabor ba hangta ka don kata ka tadi ta ka ktien ka jang ublay ka ang Ephesus lenong kebasan kedekot arusan kaong balasat ingi dagai ka jingsat ka daga ktien. Tadi itu utang banget anda habola yo rong ka presence jo balai dau Jesus Christ habola yo map igi pop ke jo uhap ban yet yala de daga ktien. Bon ki Kristan ki tat bahaya kata. Tadau la pi kwa ya ka bor pihak ban sung tu igi ni procedure to. Pihak ban sung tu ba pila rong le mau Christ but pila yo igi jing map dau Christ but menta kawan ka ktien ka jong Christ. Kawan kektian dia yang tang habang ngapet yu Jisu ani nga minyang kriat no pleng no tra usaj ki kejat jong senran ba open la dia bang dai mga pleng kata ka dabar tama kabadan yang kata ka man saj ki kejat jong senran namar open bang dai mga katakan unong pen khot jong pi u Jisu bina play liones long ba khatlai hadin babam jamit kila yo Jisu pen syong riang ni ki senran usim ya ka dabar bau sedang ban sat ya ke kejat jungki wei. Petrus ong sat ya memehani ngasno. Malka jing sat ya ke kejat ka dei mano sat tang umrau fitip na. Bau Jisu upen long yel de usim ya ke kerdan je umrau ban sat ya ke kejat jung ni kisen randu Petrus ong amtre. Jisu ong lada memtre menum yo bentah ki ma ka junga. Petrus ong ban ya kum ta trai tes no khle vi. Tadi kita Petrus bukan tambah. Kai ke bejahadin nanta. Jisu saja kejat juga senran kejong. Upen uang along mga kata kadabor tama. Kadabor kabanga day mga kata ka kadaga ketien kejong. Tingi puli ngene ka por Jacob kelenong ka benengkong dekat ka ba arpulai. Hadu arpusan ka ongom ne. Naba lada uno ru ulong unong sngaw ya ka ketien. Bad unong le uni ulong kum ubre uba kmi to ya kamat jong hakayit kmi. Namar ula kmi tu ialah dia baru leit no, bat kumni ru ula klet no, uba kumno ula long. Rejar ubay kmi tu syaga hukum bajanai kaba kajong kajing pelait lot, bat uyai ne unie haba long unong snow uba klet no, re unong le ya kakam unlong uba sok hagata kajing le ajong u. Umdai babun sin kibru kipule Bible dah lah klet no. Kababel kaang wat Jupiter mas mi nanto la bitar. Ketien jublai kaang wat currency la puli wat currency. Mi itu la pluk plak la klat no. Ketien ke jublai ula puli bon singi kristani la puli tami klat no. Rehabang i puli ang ketien ke jublai mdei tami longki nong puli ngiyo I la dia ke jinduna ke jongi kum hakayit kmi. Tadi dah habang fi puli ke ketien ke jublai fi I ke jinduna ke jong fi penbet je la dia. Amen. Tadi yang ta kwa benong fi kita ke lenti kum lo fin poi syaka tega benta ba fini odiang ke bor ke jong oblai. Bon sing yang try beleng along silong kum ning la syakri me ngala mani me henry klem das no to ya ka lenti ya kum no. Ya ka rukom blai kum no. Tadi yang ta Kristan kum jo pedek sa kelas malau sunam. Kat bi report pil si pil. Tadi kami kepa ba kham du khi la sak sempat pi. Jadi boleh berdom syatra sempat ni lah. Pil.
Marngim so tho ya kata rukom. Badeng ta habang ngiwan kan mau. Fi pule aba ka ktien ka jong blai kan sat ya fi aba ktien ka jong blai kan pen bet ya ka jim ka jong fi. Amen. But anda fila dap sat. Fi rum. Manta fila rum kenya ka temple. Fi rum ha ka temple. But marsen ro ka temple. Syagane ka kadiang ka jong fi. Kidon ki fini ya kita ki ding pen yang syarak. Da ka ksiar. But la syuru ya ta ka ksiar. Ban penep ya ka ban penmi ya kita ki tenat na uni uding bona pedeng. Uni min stand nang ne ki mi tenat kumto. Lai. Kani ka kran. Ba u Jesu udai ma u balong ka jing sha jong perthai. But uni u jing sha udai ma u ken u bam juk lip shu lano. But de hang ta kum ki tenat ki basna ha u khmi lenti yang ngiru banginom lip lano. Kum ki tenat ba u Jesu ang along mangauding sawan pi ki tenat. Snot hanga, bau tahu ba snot hanga? Udah menlonggom no? Busai so na bayap na? Busai so, baka ding jong o kan yai met, but kum kiling do akan mawi kan ni, ngihaban check bahaya ladi, yo baka ding jong blai kelip no nangi. Yo bagi ai ke jone ka perthengi kambun kami ka perthengi, lada kiling do agi bun kam am ki klat pe ta kom phniang am lalip. Lalip ta kon ka jipitar ka jong blai. Tara ngihaban check iladi. Ya kata ka ding, ya kata ka umpniang ka biang na kambiang ta ka umpniang. Ka jong mensim ba ko ya ka jingim ka jongi. Utrai wang halong mga ka jing sha jong perthai, baru ang pat pi pilong ka jing sha jong perthai. Kamu lah pi sna how try. Pi klalong ka jing sha jong perthai. Amen. Batu ai ba finum dai ban lepan. Pinting shan. Ka ka snong ba pidan ka ying pidan ka jaka trai ka pidan what ai ba fin le ran. Mun sin ngi kum Kristan. Himane de Yakob hakai mga di Kristan. Talapoy siya bar ng nga di Kristan. Di Kristan. Larit sur. Itay jinglong larit marbalay leran. Pajang hapor di siya sa hapor dukan. Hapor restoran hapor dukan siya jung ibi. Fidei menlong ka jing syai. Check ila de. Kum kita nat kibami. We are lie, real teli, kamut ka kren baro, and real teli ki sngi, ni haban sno, how ni, ubana pedeng, bau tau di Jesus Christ, lemda kumta, kale no, kita gen real teli ki sngi, namar ngin mi shong tait, namar kini, ki basdien ki shong tait, how ni we pol ve, how ni bana pedeng ki shong tait, hang ni umi, ulong kumto, ki mi kumto. Tadeng tangi haban shong tait how Christ. But kani ka kren ru ba, Chris, nagamta jongi, kani di kaksiar ka blasyo. Manam tajungi la syok ban penmi ya kata katanat ban penmi ya kabalang la syok you Chris ban penmi yang abad dia fi kum kitanat ki jong. Amen. Badom na kata ktien ka jong blai kaya thu ingi ba hoi kata kading peniang syarak stai henri hang ni ru kadon sa kata kamiet ukpu pen i. Kababal ke thu hang ni hang taru la snahi da uding setim ya kata kamiet. Di setim bolong kumnom tu menang ang boleh abad ubah, benek ubah yai nek. Bat ya kata kami pat lasut dah keksiar. Kesin sebelah filah ampulai kata filah ben Syam. Na Exodus nombor arpsan ke dekat ke arpulai do laipo. Leviticus nombor arpsau ke dekat besan do kenda kaya tu siapang tak kami ukpu pani. Kani ka kran yu Jesus Christ ubah koi ubah yai nek. Bat ka kran pa lasut dah keksiar ka ba kran ya ke jinglong blai ke jong utrai. But dia kata ke divine nature ke jong but dia kata ke divine glory ke jong ke jinglong blai ha ke borom. Tarau Jesus wan sini perthai umdeu breu. Hai udeu breu. Tangkan ma bu udeu 100% ublai. Amen. Tadeng ta udan yu hang ta kamiet pat. Hang ta kamiet kidon kita ki pu pani ya ka ba kita ki priest lene kita ki lengdo ki bam nau ta ukpu. But ban pelong yu ukpu pat. Man pelong ikpu, try ikpu shu lem tu la yo se. Ban yo ikpu, kamu mut hap yo neng kau nu sembai. Usembai kau, ba nu sembai u Jesu ang lem da iwe sembai hap aga kendo bat ba yap inom laan pen miso. Tading ta u Jesu ko mu sembai kau udah hap aga kendo, ba udah yap. Ba deng ta uspen mi sibun kiso, mi gini kiso kau. Ba habala mi gini kiso kau jayo. La ban ba mai direct ni kiso kau. Hap le ayu, terlihat. Tading tau try uhap ban yap. Ban habala yap ya open mi ini kisah. Ban lami ini kisah hap terlihat ya. Kayak baca.
Syabu tran kish keding pna jayu ula syak terlihat. Kesam arfu ar ke thu kata kad khot ke bakhat sau ter ke thu kumno bala terlihat utrai. Bar kumno ru dengi pule Isaiah san pulai. Kani kad khot ke beningkong du basan ke thu ingi bala syo yo. Wei bala ngai ke jimpin bena jengi bar hang no la pen pau sang ti utrai. Na ba ulami no akhmat ji kum i jingtung i banang long. Ulami kum tau jingtung. But kum uthiet na ka dorang kyang ubam don dorang nem ji itnat. Shisha hau try la dapat idon iye. Namar bahaba kila shot, kila bam, kila tiet yu dan dor iye syo. But kim nyo snap ro, kim nyo breu ro try ta kadau. Ya kai ka bau try hikai ya kai ka bau kren bun ki parisi ki shuya. Kren ben ben. Ki sya kwa betam muslin tam no. Kim pediang kim ngat kim kan snap yo. Ki nyo bi u. Ki ni kun sa kamari. Utu parajum de tu pajong ur di mistrim de ne. Kun sa kamari bagi men sa kita ki parajong ur kita ne. Okay, Jacob, Joseph, Judah, Simon. But parakin thair kita nang ne. Hu ang chi. Kam hanabu de Messiah. Gir ki. Kim pediang yo try. Dia bang iyo umdan ka jing bahabriyo bangin ibhay ulalong ubi iban babla kan tait de gibriyo ubriyo ka jing sosi bobatip ya ka kuslai but kumi ubriyo bla buri akhmat jula iban yo te mshimla nyo yo shisha ujisu ulang ha kata kador shisha ula ba ka jing kuslai jungi ula kit ka jing sosi jungi ban la nyo yo bala penmang bala shot do blai bala penjenjar Dari lapan bong yuni namar ke jing rengkang ke jungi. Lapan luat ia namar ke jing le bom hok jongi. Ke jing pensitom ke jing suk. Jongi ke lalong halor jong u. Bada ke jing jam snam jong u lapan kia yangi. Ngi barok kum kilang berat ngi la sakama ngi la paino uwe shala galenti te utrai la bo halor jong u ya ke jing bom hok jongi baro u jisu kum uta ukau ula sya terlihat ban penmi kepu. Dalat terlihat le ayo pada. Dah ada terlihat lah ni. Habsyat hai. Sah gading. Uturai ko maong pi mene ulang utau lang berat ubala saang ha gading. Ban penmi yuk pu uhap ban syaru iha gading. La kerjau ya u. Udai benyat lamba gading. Badi uta pu peni. Kei baca ki kelan ru yuta. Da kata ke jing ubi. Kenang ba un ubi. Tadeng ta Kaktin ka jong blay ka khat ingi. Bangin bam no try. Blay try long ubi. Tip kadaw ka long em. Buk pau pet yu khon jong em ulong ubi namar ulong ba ko ngo. Ka kran yang iru bangi hap. Ban long jing shai. Ban long lagi ba ko ngo. Wala dangi syak terlihat ru mlele. Wala dangi di ban hap ban yat lam ka ding. Ni syak tenju ha ka ding. Ko mlay lap. La fiat lam ki Marka hap ka hap tap yang ta. Hap air ha ka ding. Fiat lam ka ngan long lam pi lam ki wa ganam talab fi fiat lam ka ding finaming ki thlit ding ganam jila fi finiat lam ka ta hab fi bot yu trai ngar pastor ju ong kata ubre bla pedang yu trai bam dan jing tenju em ngi daut pi ngam kum nom dan jing tenju ni ubre mari so ilati apa bot yu trai jing tenju la tiknawi ka ding gan me ba ki ba it yangi mta ki kala ki nong shun ki ba jero yangi mta ki ling nong ya tro yangi Namar belai Bagi kelalong kikpu. Ujisu haban yat lengba kari kelau. Baladangi empat yat ri kelau. Ngar tatin ya ka jinglong stan jong pi. Wei kustan bosisha. Wahaban yat lengba kane. Badeng ta haba filayat, haba filakongo. Ujisu ka babel ka ang kita ngi play Filipi. Dia bala syamyor kom bre ula leret yalde. Habola jalong uba kongo wat hado ka jingyap. Hoi ke jingyap ke ding penaken. Naba kum tati ublay ula kentiu ya u baula ai ui ke kerteng halor ke kerteng baro bah ke kerteng u jisu ke kho siu baro kan yo dam krop. Ki jong ki bah beneng ke jong ki bah kendau. Ba ki jong ki bah po ke kendau ken ba utlet. Baro un yo plashna ba u jisu ulong utra ya gaban pendan buram yo blay u ba ukpa. Ba jisu la kongo. Kakalalong ka jing ubi akmat jang kupah. Dadeng tau trau kan tiaw yo. Badeng tau ai. Bangin bam na Jisu man lagas ngi. Kaya kata ka jing bam. Habangi pulay kaktian jublengin puson. To ai bangin puson. Ya ka ay kabalapan pao hangi. Da kaktian ka jang ublay. Lani ka ay kabalapan pao. Da ublay yaw Jisu Christ hangi.
Bunsin yang menpusan Jepang Jisu mi bando kubi. Teng mi banda kayo, mi banda muli na mi banda. Mi the way de. Ni haban sak ila de. Tadi ta habangi pusan. To abangin da pusan. Amen. Fi pule ka tien pule wat pule. Tadi ta ka sam na pule am da adap ka we si to sela. Sela ka bamut pusan. Sange wanum ya chu. Sange pusan ya ka ai ka pula da pule. Pula jingmut ha kata apa filah pule. Sela. Tekadi kata ngihap ban pusan. Bam na tau kupu. Pusan katno baula syak nam ta jongi. Tadi ta kejing kawai try teng em. Song tu le sin kawai try dah pe beniat la yong ngau. Sim da tari kersut jua. Namar bem kuis dan burut ru. Tadi tu badi rong ap shua menta long dadep sibit kin ngan satre. Mla ben le mta. Ladang ila pusan chapang une kupu. Nginum nuat ban bam kum tu. Ladang ila pusan kanu bau try ban pelong kupu kanu haban sya. Kawan ka jimpen kendo fia ka mansiam. Tadi yang ta nginum la ban shu long tang kan yam ka rukom menong tola de jing khwai try cha ya bam. Badi ba bam ru bam main tu. Kam nan jingmat. Ladang ibam yau tau kupu klem da play jimu. Tadi yang ta bangin yo diang ka baru play am ngihap long very careful. Ngihaban so ban ya na kita kilenti bat ka bakado. Bat ka bakado kadai kai. Syaban rung syakatai ke jaka ka bakantang tam kadon kata kaduan ke jing ubi. Kaduan jo ke jing ubi ang ka ktin ka jong play. Pilam sem Exodus laipo de khot menengkong do ispo. Nang ta kalnong ba arpusan ka khot ispo do arpu ar ka kren syapang kaduan ka jing ubi. Lai ya ka hukum ba u aron. Udai bantang ya kata ka jing ubi man lagasngi arsin shisngi men step bat janmit man lagasngi. Kani ka kren ya ka ai. Kani ka kren ya ka jing ubi kabami nakata kajing saat kajong ujisu na kamata jongi. Ujisu pitep nang uya saat nam ta jongi. Pitep nang ujisu ya saat nam ta jongpi. Karau don buya saat nam ta jongpi. Tarawa juong bangangalong marway. Ko abang ipi. Ujisu udon banya saat na kamata jongpi man lagasngi. Kababel ka ongi kata. Ipuli Hebrew kalanong ka ba kendai ka khot ba arusau. Kong namar ukres ulalit rung syaka jaka kentang belatau de kikti ka bersiem ya kata ka bersisyahan rei syaka kata ka benenghi mental apen pau hakmat ublay na ka benta jongi kamut na ka benta jongi utrai uyeng banlong ka jing ubi akmat jong kupa ban haba utrai ule ya kane na ka benta jongi kay bangi de men lepat de kum ki banget ngihap banlong kita kibreo kiba mani utrai. Amen. Ngihap banlong kinong mani. Ginong mani. Kiba mani hai mesim pada kecing siya. Kadai kita ka ba utrai ukwa yangi bangingin long. But kababal ka ang ta miet labat sngi step bat janmiet kabamut kumki banget ngihap bandan haka presence jong blay banlong ka jiubi tada ngilong ka jiubi ka jong Chris balay ngilong ka jiubi jong Chris namar ba u Chris u ya site nam ta jongi tada ngikilalong ka jiubi ka jong bading ta kum ka jiubi ngihap banlong kita kiba money you try kiba ya ro you try kiba ayu you try man lagasngi bagi syong ka presence ka jong blay. Bala bangi syong gumtah ka presence ka jong blay. Nako abanong ifi. Pitray ka presence jong blay kambit reyangi. Nasyong ka tala da uskan uno ba udambe housing from masing to uskan. Smam smana. Kersyut na baki berius ma ubi. Semalang. Mas mau tungru smam. Nako abanong hindi tangkata ka basma ubi ka ba yo snow. Lada fia klek lang bat gibril ki basma ubi am pismalang.
Kibriu ki balong positif, ki ba eat you try, ki ba syakri you try. Lalu fi long perlok bat ki fi ajan bat ki am pilong langku maki. Amen. Lalu fi don ba kibriu am ki ba kencat doa ba kencat percayam pilong langku maki. Tara wajah kershut ba kibriu am bas ma percay. So ki hi bye hi labiang ai kum no ya. Hey, labiang. Wajah orang ni pilong kum no. Oh kin pois kanalor ni pat. Hoi kenai ni kum ta lakum ngap belang. Dan sekibri aku bilang negatif bah. Oh tu kon trong pa kum ta. Tu bumi poi ka bi dakat ki piru ki ong lang hoi kenai oh. Dan kibri am syu asno dah. Komong e pi dan kibri. Bong nya kalim tu. Tu babaklan dah. Man sayap. Tu bri. Susah kuman sayap na marulay. Uya snow ya ketian na belong negatif. Tang syu snow te. La sibuk la dawi day parlok libu tu briu langum no. Tagadi kata ai bani kershut baru try. Bagi briu ke jong blai. Asno tu nat bafiwan sing ke jaseng. Man la kata yo bafia kershut bik syakri ke jong blai. Bada bafia kershut kum ne. Ha ke jing ro ke jing mani ke jing duai. Ngako abanong ifi. Bifin dami nang ni am ka presence jong blai kan ya lang bat fi. Amen. Dahil na takadabo try wang ikisenran ke jo up ha Jerusalem. Tat ado pinyo diang ya kabor kini kisenran kibali site da kasnam ke jong try kini di kisenran kibayat ke kum katin glas ngap yo da katin kila kalalong jingsha kila bam yo kupu kila pediang yo try badeng ta kilalong ban up ha Jerusalem. But onda kila up ha Jerusalem. Kila don haka temple, bagi don haka kamera, kila cakap temple, bagi cakap kamera orang ketian ke jomble, mendai bagi syong sajo, kidi kiba mani haka temple kila ban mani, bar haka tak kamera ki syong manduai. Ke iga baca ki. Pom wan mensim aku ya ki. Wan gay. Kaler. Kadawan kading haki. Boleh. Namar bagi syong bat up. Tadi nak ketian ke jomble ke orang no. Utah bu syong haka jakari jomble klik tam. Unyo ayo. Ya ini haga jingka jombo don bor uplay uka. Bada ba uplay uka udan haga bor ke jomblay. Amen. Tading tapi hap bandon haga presence jomblay. Tadapi syong kaliru na perkat ijing kusla. Bun kibri perkat bet. Yu ijing la perkat jing Yu ijing le. La yu tang jing le. Utu lok babu a chu isa itu bu jauh she. Itu kon chu isa bu di drugs. Na kwam no ipi what pay kata pay show blay money sedang man money. Sedang man duai, sedang man aingo. Bun sin mengi ni post new nong yap post new. Ngai tu hok ifi ngam ju post new pinga. Da tiang ngaklis nita mas nong tiang mas karep asun kor. Pim ju kum no bi tiang ngatep. Menya kali gini kita bahaya tahu. Nya kali ngong atai ngan tiang no. Mas yang kali ngak khabrep yo tiak sen korbet. Shi sekon. Nam chu pos dia ye. Ngaken dit no. 10 minit, 20 minit. To, chal lihat biang. Yo tiak si sia. Lada ubreu dan ka presence jong blay un itang ye jong blay de. Lada film dan ka presence jong blay fin itang ki riu yap ki de la kim step. Ha ni ngala ipa ne miet yong wan no te khon. Adap tang. Ngai mi ani ai jaya nga ani la dap dat nang yo sia so ki preu ki badap du men sim ba ko ki no mi ke ka bakin jaksoi. Amen. Fas niru ki ida marulai ba fi fila pen melien ni la de bandan haga jingdan ka jong blai tada wat ju pet jinge don be ka presence sedang man manis sedang man ro be utrai. Amen. Dalam dagum tade, kiwan siwan kita kibarim na, kiwan siwan warfi kan mau jeng le, sultan ong ni kan mau por mensual ong no, kapen ling ade, nomor belai, babu kemi than ya gay, yaki jeng terau sultan utip ya ka ka ba pilong mensuah utip ukun mau, terau nyalam yang fi memory line, ya memory lane berim, calo ya ben ngasti, aku apa nang fi, tapi long kum kisen ran. Syong haki kijat ki jong trai ben melien ya lade fi syong hayeng ruai mani utrai duai perkat bitang ke jong trai wat por than ki ge jong ke do wat por than fi yo por te kam trai ngak kwa ben don wi bat me ya roi trai
Hallelujah. Badai hang ta la fidan ha ka presence ka jong blai. Kan mau ya kan ni utaw ba up how try. Ketin jong blai kom no. Ki samla wat kirang samla kin long kom no. Kin kelon khot. Didam. Ki samla wat kirang samla pi taf kan no pi klein kan no pi laban her kan no henry kita kin kelon khot. Henry kita keep up kmi how try on but my body ki. Hap up ban kmi yau try. On pen thamai body api. Bapin her haki tap niang kum kipuk ni. Pin maram pinom tat tat nam dau try. Shulong baher hasun vet. Pim tat tat namar balara evi da ka bor ka jong blai. Langiat dia pi da ka bor jong blai. Pai roket kum no her si jong sun. Tu kan nar ba khia la. Herum no. Mar ba ka bor juga engine tu bakhlanya. Kenjat mi ding na. Her si jong. Bang on a plane ka jing em jungi. Da ka do ka long ka ba e. Henry langi don ka ding ka jong men sim. Ka engine ka bakhlan ka pen her ngi piao. Tadang im tat. Heroi try. Hallelujah. La vidon ka ding men sim if up. Pinyo ya ka ding men sim. Pen her ka tap nyang kum ki pukni. Pin mare finom so tat fin ya finom song loi. Bagata ka dei. Fi kwa yo ka bor ju play le kum ta. Amen. Ya nang kong su tho shai tikanai ka ni ba phi dei ki bala ya ki bala rung hau Chris but u Chris wala de map iki pop jong pi pim dan kam show ba nong trai nga si nga nong pop. Puli ya ka tien jong play. Pet ya de pen bet malaga singi tien jong play. Pi rung sa ka jaka ka jong play. Rung pin long ka jing shai bam yok pu to long pi ka jing ubi malaga singi khamat jong play. Amen. Deyeng ta bangila ban rung kan siya ka presence siya ka jaka ka bakentang tam ha ka ba play udan. Lam da kom tam poi si ero. Ben mlien yeldi. Amen. Pulut por yeldi au try. Moses u Aaron u thang men step janmien. Ka kren igi. Ndai tang men step janmien. Ingi la ka kren malak khlep mat. Hallelujah. Pi kwa di yo diang yo bor ju play. Sedang ka tando men ha ka sngi. Pinami nang ni am. Pinami am, piat ma fi am, ka presence jong blai ka ya fi bukti tu bru la khia hi. Fi kren tu bru la yam hi la kala ba mut hi. Mdei ba fun but sin bek soi. Mix soi. Nan sing men toy mi ya meru me tang ya la diru me kala ba mut ba. Bun ki bru ki bek soi dong kala ki. Fi kan mam kon jong wei skeba. Li bek soi. Klem tip ya ka presence jong blai klem tip ya ge li bek soi yang ju sui to poli to pi de mana. Kirum, bam dia sama kirum, kita penlengkut ya ki ksui ki bat bor ya ki. Bablah, ki pet nang tal lembut, naked. Ki ksui ki penlengkut ya pi, rafim dan ka presence jong blai. Amen. Tu ya dua ya kan ka por ka mantah. Butrai no ai boring i bangin dan ha ka presence ka jong u. Bangin snutu ya ka lenti. Bangin ya kum ki bangen. Pleng. Ngim dai ki priu ki pa malu malau bleu la jit ngi. Balong ki sim ki leng do ka jong u. Kinong mani kinong yaro ki ba shisha ka jong u. Nge cha ka ni ktien ha ka ni si bla bel ing bai pastor. Kana long sha ka ktien jo ka jing ku ha ka jim ka jong fi. Ke bi pastor ila kren pang ka taban ka jong try. Ka thobet ya ka dur ka jong Jesus Christ ha ka jim ka jongi ban ngi dei ban shu ai ngo be you try ya ke ka ba u la le nam ta jong ha ba jong fi da ka dor ba ka snam ka jong la siu spa ya ka jim ka jong ha ba jong fi ba ya ka ta ka jing long pop ka jong ha ba jong fi u la weng no ba u ai ka jing long hok ka jong ha ka jim ka jong ha ba jong fi ba ngi dei ban kan mau ba ya ka ni ba ngim dei shu ki bre ki ba pop ngi dei ki bre ki ba hok da ka jing long hok ka jong try ha ka jim ka jong ha ba jong fi ba ngi nang ya chi shu da ka bor sha ka bor na ka por sha ka por ba ngi nang rung shu sha ka presence ka jong try nani ha ta ka jing don khat ka jong try ba ngi ru nang ne shmat ngi nang la ban ya ha ka bor ka jong try ha ka jim ka jong ka ba man la ka ski ngi le la ka ne ka por kin doi nam ta jo fi we pi we ba jing ba ban nom khoi ka teng ka jom me ngi wan khma ka jom me por ting Jesus Christ no panim ji trying ai ngo sha ko try jisu magane ka htien ka jomi ka try ka e kren met man ka por ha ka jim ka jongi ka try kane htien sha ko try jisu ka pen mleni ka try bangila ban ya ka try ha ka mon ka jomi ka try ngi da sungu sha ko try jisu ke e ka ba me mala le ko try man arjas na man shwa ka try halo ka ding phna ka try shi sha ko try jisu mla shim ka dor ka jong bri ko try mla shim ka dor ka jong mra ko try ma mla wan ban pen im ko try nam ta jong ha ba jongi we pi we ka try mla wan ko try jisu man pen red ko try jisu man shim ka jing yap halo ka ding
na ban siu spa ngilang iwe pi we ko try bagi nge chi sha ko try jisu om tam me la yap re try me la mi pat ru ko try na ta ba yap ko try bangi ru ko try ngi yo ban mi pat ko try ha mi ko try bangi ai ngu sha ko try ma me weng no ko try ta ka jinglong ka berem ko jongi ko try ban me ai ko try ka ta ka jinglong ka bat mai ko jongi ko try jisu me weng no ko try ta ka pop ko jongi ko try ban me ai ko try ta ka jinglong hok ka jongi ko try me bam shim la tip ya ka pop ko try la long pop ko try nam ta jongi we pi we ko try bangi ko try ngi la ban long hok ko try damye hakmat ko pa jingi ba bnek bangi sungu sha ko try jisu bangi mde shu ko try ki nong pop re try ngi de ko try ki ba hok ko try mam la khot ngi ko try da ka kerteng ka jomi ko try jisu but try a bangi nang la ban ngam shu ko try sha ba kham jeli bat me ko try hey ba ko try ngin dan me ko try ha ka presence ka jomi ko try hey bangin rong ko try sha ka kentang ko try da ka jing shlo ko try bangin wan ko try het ka jing ai e ka jomi ko try bangin sham ka jing snei bangin sham ka jing ai e ka jomi ko try ha ka po bangi ngi don kam ko try ba me dang ye pun kup ngi ko try da ka bor ka jomi ko try jisu da ta ka ikhtiar ka jomi ko try bangin su tho be ko try jisu ba me ko try ma ai ka bor ko try jisu ka bor bangin you right ka besen ba kinyang lar tham ko try ka bor haro jong no shun ko try ba kam dan ka no ko bor ba an besni ngi ko try ang ka htien ka jomi ko try but ai ko try bangin ang ya ka bor man ka po ko try man ka sngi ko try man ka klim mat ko try ngin su tho ko try ba me ko try ma ap slek ngi ko try da ka bor ka jomi ko try ha ka jim ka jongi we pi we ko try kum jur ko try jisu ngani ko po ko try ka duai nam tani khun ka jomi ba bon ko try preng juki ka sngi ko try ba ki pek ko try jisu kran ka jing phang ka jing stom ko try ha ka met ka jonki ko try ba try ngi hukum no ko try ka jing phang ko try na ka met ka jonki ha ka kerteng ka jomi ko try ka bolong ka kerteng halo ki kerteng baro ko try nga nget ko try ba ngi ka ang sheme me pen khia ngi ko try ba me ong ko try men ai bi nga ta ka jing khot jing khia ko try ha ka ta ka met ka jongi ko try me ong ko try me long tau ble ko try jong ka do baro kam dan ki e bam la bat me ko try ba nga nget ko try me da pha ka htien ka jomi ko try me da khta ki ko try ba me da pen khia ko try ka gm ka jonki ko try na ka ta ka jing phang na ta ka jing stom ko try ka ba ban ka gm ka jonki ko try ba nga nget ko try ling ba ka jing snam ka jomi ko try nga ai ngo ba nga nget ma da ble lu pa ki kamba ha ka met jini khon ki jomi ngina phang ni dam ki ni baro tang jesus blong no pen im jingi amen amen ba nga nget chisha ka ni ka htien kan long sha ka jing ku ba ai ru kan long ka htien ka basan ha ka gm ka jonfi kan long ka htien ka ba yai ne ha ka ta ka gm ka jonfi ba dia dona preng jonfi ru ka ni ka sngi yo fdang kwa shu ka jing slong e ka jing duai pila ban wan chni ka office jong ka potnet ka ban na po apa nang thamai nong khriam ne fila ban phone ki ti number ba fi ti screen ki jonfi ti tat ado mi sham biang pat oi ka sngi uble ka jing sok nor kalamar fi baro amen